Yn ïaroh barim pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kaba barabor ïa U Blei. Yn ïaroh barim pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kaba barabor ïa U Blei. Yn ïaroh barim pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kaba barabor ïa U Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la wan ha kaba wan, kumba wan, kumba wan. Jisu ba ïeit, ngi ngeit ha me, ngi shaniah ha me. Ngi pdiang ïa me ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ngi. Katba ngi peit ïa me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ngi sngewthuh ïa ka jingdon bashisha jong me. Kam pher ba ngi jngai katno na kane ka sakramen. Namar me don ka bor halor ka por, me don ka bor halor ka jaka, bad me don ha man la ki jaka. Jisu, ngi ngeit skhem katba ngi duwai bad me ha khmat ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, me dang peit ïa ngi bad me dang kynmaw ïa ngi, me dang ïeit ïa ngi. Kumjuh ruh ïa baroh kine ki khun kiba duwai na jngai na la ka jong ki ïing ka sem, me don ha syndah jong ki bad me dang ïohsngew ïa ka jingangnud jong ka dohnud baroh. Me dang ïohi lut ïa ki ïing ka sem jong ki ha kane ka por. Me dang ïohi lut ïa ki khun ki kti ki jong ki. Me dang ïohi lut ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ki. Ko Jisu, me long U Blei ba ïohi, me long U Blei uba tip lut. Ngi shaniah ha me ha kane ka por, namar dei ma me me la kynduh ïa ngi ban shaniah ha me, ban shaniah tylli tyllan bad duwai na ka bynta ka jingisynei ka jong me. Ryngkat bad baroh kiba pang, kiba shitom, kiba tlot bor, ryngkat bad ki nongpop, ryngkat bad ki mynsiem hadien pynkhuid, ryngkat bad baroh ki khun kiba pynkhreh ki exam bapher bapher ha kine ki por, ryngkat bad ki briew baroh kiba wad ïa ki kam ki jam, ryngkat bad kiba duk, ryngkat bad ki khun kiba ïam sngewsih, ryngkat bad ki ïing ki sem ba la jot ba la prah, ryngkat bad ki briew kiba sah ha ki hospital bapher bapher, ryngkat bad baroh ki nongsynshar jong ngi, ngi duwai mynta ba men nang kyntiew burom ïa ngi da ka jingisynei jong me. Ngin duwai kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha bneng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingjynjar jong ngi man la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki jong ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingkyrshan, hynrei to pynnah ïa ngi na ka jingim. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad me, kyrkhu ïa phi ha ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkor jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, jong U Blei, duwai kata jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw bneng bad ka dewïong, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwein jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pynlong na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na Maria Theisotti, ba la shah ïa u ha u Pontius Pilatus, la sahlok ïa u, ïa u pynter ïa u, u la hiar sha jingïap, ha ka sngi ba lai u la wan ïa u, u la kiew sha bneng, u shong ha ka ïing U Blei ba don bor baroh, nangta un wan sha ïing ba ïap. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Nongkynrih Bakhuid, ha ka jingsngewthuh ki briew, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Nga kyrpad ïa ka mynsiem, ka mynsiem ka jong U Blei, jong U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khuslad jong u, to isynei ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khuslad jong u, to isynei ïa ka pyrthei baroh kawei. U Kpa bymjukut, nga tyrwa ma me ha ka mer ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. U Kpa bymjukut, nga tyrwa ma me ha ka mer ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ma me ha ka mer ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshon shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingshon shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingshon shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka mer ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sah jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka kpa ba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit jong u. To ïasyriem ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingsngewsih jong U Blei. Ko jingsngewsih jong U Blei, kaba kyrsaw na ka shadem ïa ka kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingsngewsih jong U Blei, kaba burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka jingmaïa bym lah shaphang. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, kum u oliu ba kyrsaw na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba wan hiar sha ka pyrthei ka dur ka ktien ba wan langdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba mih na ka dingmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingsngewsih khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba don ha ka Ïukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ha kaba sdang ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba kynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka jingmyntoi ki angel bad ki jingbym shemphang ki bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka bym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki lynti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingïaseng. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ko jingtngen bathiang ïa kito kiba long armynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingsngewsih jong U Blei, ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Ngi ai shaniah ïa me. Jisu, me la kyrkhu shikatdei ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Bad me la ïarap ïa ngi, bad ai lad ïa ngi ban duwai ha khmat jong me. Khublei shibun ko Jisu na ka bynta kane ka jingai lad jong me, na ka bynta kane ka jingkhot jong me. Ba me la pynkynmaw ïa ngi halor kane ka phang ban duwai. Kumta me na ka bynta ka jingisynei. Ha kane ka por ngi duwai na ka bynta baroh ka jingthmu. Bad ngi puson ruh ka ktien, namar me long ka ktien ba la long doh long snam ba shong sah bad ngi. Katba ngi sngap ïa ka ktien jong me, katba ngi puson ka ktien jong me, ngi ngeit skhem ba me la wan rung hapoh jong ngi, lyngba ka jabieng jong ngi, lyngba ki khmat jong ngi, lyngba ki shkor jong ngi, lyngba ka met kaba kjit ïa ka bor jong me. Kyrkhu ïa ngi bad pynbeit ïa ngi ko Jisu da ka jingdon jong me, da ka ktien jong me. Ai ba ka ktien jong me kan long doh long snam ban shong sah hapoh jong ngi iwei pa iwei. Na ka Salm 31 ter ter. Ngan ïaroh ïa me ko Trai, namar me la pynim ïa nga. Mem shym la shah ïa ki nongshun ba kin kyrkhoh ïa nga. A Trai, nga la khang sha me ban ïoh jingïarap, bad me la pynkhiah ïa nga, ko Blei jong nga. Ko hynmen ko para, haduh katno ka sngewtynnat ba don bor kane ka ktien kaba ngi puson mynta. Haba ngi khang sha u, haba ngi pan jingïarap na U Trai, na U Jisu, u pynkhiah ïa ngi, u ïada ïa ngi na ki bor jong u bymman u ksuid. U don ka bor halor bymman, u don ka bor halor nongshun, u don ka bor halor ki khyndiat, u don ka bor halor ki jingduna jong ka dkhot met jong ngi. Lada ngi khot kyrpad ïa u da ka jingngeit, un ïarap ïa ngi bad un pyllait lut ïa ki ïing ki sem jong ngi na ki jinghuri hura baroh, na ki jingtngit jong ka pop, na ka bor jong u bymman, na ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, ba ngin long shisha ki khun kiba la ïeit. Bad kumba U Jisu u ong, phin sa tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba la ïeit. Ko hynmen ko para, katba ngi mane ïa U Jisu, katba ngi duwai ha khmat jong u, sngewthuh ka jingkyrduh jong ka jingïeit U Jisu ha ka jingim jong ngi, ba un ym shah ïa ngi ban ngop ha ka kti jong u bymman. Pynban haba ngi ki khun ngi khot kyrpad ïa u, haba ngi pyrta ha khmat jong u da ka jingngeit, un pynbiang na dong sha dong ïa ngi met bad mynsiem. Un pynkhuid ïa ka mynsiem jong ngi, un pynkoit ïa ki jingpang jingshitom jong ngi, un pynkmen ïa ngi, un pyndap ïa ngi da ka jingsuk ka jong ka bneng. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh kine ki khun baroh, ki kmie ki kpa, i mei i pa, i pa i, ki khun ki kti, ki khun ki ksiew, kiba shim bynta ha kane ka jingduwai mynta. Don kiba thiah pang ko Jisu, don kiba sngewsih haduh katta katta namar ka jingpang jong ki, namar ka jingsngewsih ba palat ha ki ïing ki sem jong ki, namar ka jingkyrni jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ki. Ki don bun ki hynmen ki para kiba sngewsih, kiba jaw umma. Don ki hynmen ki para jong ngi ki duwai na ka bynta ka jingisynei jong me, namar kim pat ïoh lad ban pdiang ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. Don bun ki hynmen ki para ki sngewsih namar ba ki sahkut ha ka pop. Jisu, ha kane ka khyllipmat kner la ka kti jong me halor kine ki khun baroh. Leh jingngop man la ki tliw ïing ha kaba kine ki hynmen ki para ki shim bynta ha kane ka jingduwai. Jisu, me don ka bor, me long U Blei ba im, pynkit im ïa ngi. Don ki hynmen ki para ki shim bynta ha kane ka jingduwai mynta da kaba thiah pang ha ki jingthiah jong ki. Don kiba ïap shiliang, don kiba ïoh stroke, don kiba pang cancer, don ki briew ba tmier ka jingïap. Wat lada ki thiah ha tmier ka jingïap, wat lada ki sngewthuh ba ka jingpang jong ki ka long kaba jur, me long U Blei uba don ka bor halor jong ki. Pyntngen ïa ki ko Jisu. Pynkhuid ïa ki ko Jisu na ki pop, ba kin long ki khun kiba thrang na ka bynta ka bneng, ba kin dup lah ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh kaba jong ka pyrthei, bad ki lah ban puson ïa kiei kiei baroh ba kin jia bneng. Jisu, leh kam phylla halor jong ki. Pynkmen ïa baroh ki khun kiba sngewsih, khamtam eh baroh kine ki khun kiba jaw ummat halor ki jong ki daw, ba kin nang ïoh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem mynta. Jisu, jngoh ïa ki, isynei ïa ki, kyrkhu ïa ki, katba ngi khot kyrpad ïa me. Namar katba ngi khot kyrpad ngin ïoh jingkoit jingkhiah. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, katba ngi pan ka jingkyrkhu na u Jisu na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ngin nang duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention kaba ngi pynlong ha kane ka 8 tarik hangne. Bad baroh ka jingleh niam ka long kaba seisoh. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom ki wan ban kyrpad ïa ka jingkoit jingkhiah halor jong ki. Duwai ruh na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut, ba ngin long ki khun kiba jan bad u Jisu da kaba kylla kaba mut na ki pop jong ki. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai kumba ngi shait duwai man ka sngi mynta na ka khaw une u snem Jubili, na ka bynta ka ïingmane jingisynei jingpynleit kaba ngi mut ban shna, ka shrine jong ka jingisynei jingpynleit. Ba katba ki briew ki wan shane kin ïoh ban duwai ha kata ka ïingmane, pan ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta baroh kiba nang ïarap ïa ngi, don bun ki hynmen ki para. Na ka jingduk jong ngi ki ïarap. Ai ba u Jisu un nang kyrkhu ïa ki na ka bynta ka jingsbun mynsiem jong ki, ba kin ym kyrduh ei ei katba ki dang kloi mynsiem na ka bynta ka kam U Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiba wan shane man ka sngi, wat lada phim lah ban wan, sngewbha long ki nongïasaid na ka bynta baroh ki kam, baroh ki ministry kaba ngi pynlong na kane ka retreat center. Ba baroh kin ïa mad, ïakynduh ïa u Jisu ha ka jingim jong ki. Ngi pan ruh ki jingkyrkhu halor kine ki jingthmu jong ngi baroh. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, shimti Trai, shimti ïa ngi, shimti Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa, u Khun, u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, jong mynta, bad baroh junom la junom. Amen. Kyrteng Jisu. Amen. Khristan. Duwai na ka bynta jong ngi. Ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.